kajing duai kam dei tang ban pani kajing don kam chungi hanrei hak jing duai ni dei ban angu ni dei ban yaro ya utrai ble chungi baru kadai ban pan khlai ni kajing ngai chungi ka ba man laksni kublei pi boro blei ukur kukur doi pi kadap de kam sim ka men bangayoi kan kala bin kan doi pi limpa ke social media antaka singa la don kasni ban rio hakan ga aiom bakhuid jong ka porlen ko homen ko para ho Jesus Christ antaka sni ka gospel kan kran hangi shapang kumno Jesus wi kai ka apostol shapang kajing duai ko pa chungi kumba mangi baro ki kun kristan ni itu ya kan kajing duai ko pa chungi ka kajing duai ka kam tam ha kajing kristan chungi mar hakan kajing duai akan thuplut ya baro kajing duai limba kajing duai ko pa chungi u jisu wi kai ka apostol arkli ko kame ko kong kumno bagi dei banduai baar kumno kim dei banduai naga gospel u Matthews u jisu wi kai ni kumno banduai wang kumne haba phiduai khele chikamra khangi jing khang duai ha pa ba pning mu u bai ilot ike baro un kurku un ai kajing ai ka ba dan kam kajing em jumpi ko para bangin limba kajing duai ko pa chingi u jisu wi kai ni ba ha kajing duai im dei ban pan tangi kajing dum kam chingi henry ni dei ban yaro ni dei ban pendan burong ban ni dei ban angu aiom ya utrai ublei chingi mau bala dangi pan ye ke kajing ngai pada kajing syania nasi sha ublei un sukar khu hingi ban sa ai hangi balat ye ke bang don kam kajing em chingi u jisu wi kai ni ba habangi duai ngim dei ban duai tang na ka Shyntur kembali ki nong Gentiles henry ni dei ban duai naduh ko dohnud makat bangi dan ya lenti ha ka ga aiom bakhuid jong ko porlen in la shisha ban duai da kajing ngai da kajing syania